Debate ïa u Conrad Sangma. Professor G G Swen, ba dang long MP, u la challenge ban debate ïa u kpa jong u Conrad Sangma. Ïa u kpa jong u Conrad Sangma, u dei u Conrad Sangma. Ban debate. Hynrei ha kata ka por, na ka liang ka sorkar kam la ai permission ïa ki, kumta ka la kut noh. Kata ka dei ka lynti ba ngi i mynta ha kata ka kynti ha ka election. Ngi i wat u Bah Madu Prestone Tynsong haba u ïalap election hapoh Nongstoiñ u ong kumno. Ong haei kata ka VPP ka la shna surok wat tang isi inshi ruh hapoh surok Nongstoiñ. Ka jingkylli ka jong nga ka long, Madu Prestone, ïa kata ka dorbar, ïa kata ka ïing assembly ba phi shong, ba dei ka jingïing shong dorbar, ba dei ka office jong ka Art and Culture, katno tylli ki shuki ba ka NPP ka la ai hangtei? Kata ka dei ka jingkylli ka jong nga ïa i. Katno tylli ma phi phi la ai ki shuki? Ngi i ba dei ka ïing dorbar assembly ki mut ban kam trai. Te ka long kaei kaei ka burom kaba khraw ïa kata ka party ban thymmai mynta ka jop na ki 29 ka la jop 17 seat. Bad ngi i kane ka party ka sa thaw ïa kata ka executive committee kaba thymmai. Ba kyntu ïa kata ka executive committee ba thymmai ba la don long kaba lah kum kine ki toll gate kiba don jong ka KHADC, ba teng teng la i peh la i leh khlem rain, kumba ong mano re mano, la khlem rain, la i khlem rain u nongpeit ïa u nongeit. Man la ki dong, man la ki jaka, kita ki toll gate jong ka KHADC. Ha kane ka executive committee, naduh ka Congress, naduh ka NPP, naduh ka UDP, ngi i haba ka synshar pud KHADC la shu bun sa tang ki toll gate. Teng teng haba jop u MLA ba dei na ka juh ka party, ba kumjuh u MDC na ka juh ka party, kim salia ban buh ki toll gate hangne bad hangtai. Hapdeng surok kim salia, hynrei la buh ban krong ïa kata ki gate. La shu i, la shu rah da ki jingkhih, da kine kitai ban pynrngem ïa kita ki nongïaid, kiba kit ïa ki jingkit. Kane ka long be-aiñ. Ka long be-aiñ. Kumta nga kyntu ïa kane ka EC da kaba burom. Ka EC ba thymmai mynta ka mut ban pynkham pynduna la ki toll gate, khamtam lei haba ïadei bad ki bapli ki nongrep kum u sying u synsar. Teng teng i ba dei u skum kbar. Don ki briew ba mut ban kit tang sha pick up ba leit thung tied, hynrei la khrong noh da kita ki toll gate jong ka KHADC. Kane ka long kaei kaba ngam shu ïam. Phi na kata ka daw nga kyntu ïa kane ka EC kaba thymmai mynta, lada ka long kaba lah, to ngin kham pynduna noh ïa ki toll gate. Namar phi ka don kata ka toll gate kum ka EC kaba rim, hynrei ki nongtrei pat kim pat ïoh tulop. Kaei ka daw, shano ka leit kata ka pla, kata ka bai khrong, ne kane ka khajna na kata ki toll gate, shano ka leit? Kane ka long ka jingkylli ba nga buh. Ngam kwah ba kane ka EC kaba thymmai mynta kan shah kdew kti lane kan shah kynnoh, namar kumba phi la kular, clean politics ka dei ban long clean ha baroh, ka dei ban long khuid ha baroh ki bynta.